Nas ngau yo blay wala penla yangi man ka step bangin one shapi man one ra ka mana step ladi kajing bam bakan jaman sim ka bari kajing pusan bat kajing pule na ka ktin ka bakhot ka jong blay agani ka step ru ngin ya pusan bat nga na ka sam ka bakandai phuar ka khat ka bakhat ar ka baong ubahak unroi kumuding talai unang san kumuding kedar hau lebanon ngin ya shim tang ka tu ka benta ka baar san kumuding kedar hau lebanon ya ubahak ubriu jong blay lani utaw bala priang ya ukris la nyaw ya ubahak lapan ya suyim ya ubahak kum uding kedar bat gajing san ka bakan jaman sim jong ubahak lapan ya suyim bat uding kedar udan sibun ki jinglong ki bakar pang hau bat laju tip ya uding kedar na ke jinglong bat ki ek bakar pang ki badan hau kabaning kong ke jinglong karpang ke badan hau ding kedar kalong bauni ujai ding ula ban jerong hadu sis pasan fopot nang ta uneu ding uhe uyar hadu kumbalai fopot bagi tenat ke jong kiba yar syadiang syamon laong bakila ban kobar lani ban tap ban aijing yada lani ban aijing ka kumbah hadusan hajar ngot kibriu kabaar uding kedar upen mi ya gajing sma ubi ke basngau tenat bah habaki tenat ke jong uding kedar ki ya kershut way ya way padu tenat ki ju pen mi ya gajing sma ubi ke basngau tiang ki ba pen pengat ya ka jingmot jimperkhat batru ki ba pen sngau tenat yo briu kabalai pad uding kedar haka agi sengi juga testament kabarim laju penon kam kum kawe ni ke atiar ban penkuj haga jingle niam le rukom kabalabu haga kitab Leviticus kat salnong kot pasau ko haba unu briu ula yokhia na ga jingpang sni do kamtam na ga jingpang yang tholi udai ban wansha uling do ringkat artli ki simying ki badang im ki bakhuj nang ta unwan ra ru yoding kedar nang tau yo snyu lang brot ubasau betu bat uhisop bat kini kidai ki benta ki atiar ki ba don kam ya ka jingpen khu je ubri ki scientist ki ong ba uding kedar udan udan kita ki property lani ki ba kentuk ki bala ban penyap ya ki khanyang jingpang na kata kadau laju pendon kam ya uding kedar ha kaban shna ya kadawai ha ki por ki baban shiwa ya kaban yada ya ubriu na ki khanyang jingpang kabasau uding kedar udan kata ka umpniang ding kedar laju pendon kam ha kaban penne pensa lanikum kata ka preservative banyara na gajing smai utung banyara na gajing put baro ki ding kedar ha gani ka perthai bat ki ding kedar jong u Lebanon ki don shibun ki jinglong kerpang ki jinglong badon kam haki namar balakhot yaki ki ding jong utrai kat kum ka sam shis pa saw kat khot ka bakhat ri ki ding jong utrai ka bamot ki ba hok ki jong utrai ki don shibun ki ki bakar pang haki shibun ki ki ba ublei ula ban le leng ba jong ki long ki ba don kam hakmat ublei hilong kum uding kedar hakmat ublei namar uji sudan hapo jongki mensim khoi dan hapo jongki ki don ka ktin ka ublei ka don ka hok ublei haki ka don ka jing ublei haki ka don ka favor ka jing le bha ka ublei ha ka jing im jongki deina kata gadau haba unong ruai sam uong ubahok unsan kum uding kedar ai ba mangi ki ta ki jong utrai ngin san ha gajilong mensim ngin kiu ha gajilong mensim ngin yar ka dok not ngin keluj ka mensim bat ngin ai kata ka jing syakri ka bayar sya upai pa sya ki mensim ki bakordor ngin penyari ka jing janjongi kumba ki tenat jong ding kedar ki la ban ai ka jing
ka jing tingen ko basan hajar ngot ki breu ngin penyar ki jan jongi penyar ki jing syakri ka jongi syamingi syasepngi syate syati syagijai penriu ki baper ngin long ka jing sma ubi ukris syadiang syaman syaki breu ki beran saudong jongi bat ngin syakri ya ka jing syakri kaban penim ya ki wei kaban penkhut ya ka jing im jong ki wei da ka ktenu blai bada ka jinga eu blai ka bau ai ka jing im jongi ngin long kita ki atiar ha kaban saindur ya ka jing im jong ki babon bat ha kaban wanra ya ka jing pentemai ka jing im jong ki babon ha kaban ya da ka jing duai de ka jing syakri jongi ya ka jing im jong ki babon kumba dingke daru ai ke jing syakri ka paka ya ki brio mangiru kum ki dingke dar ki bakam jaman si ki ba hok ke jong utrai ngin ai ke jing syakri ya ka perthei ngin ai ke jing syakri ya ki brio ki beron saudong jongi namar la khot yangi ki jong utrai ki dingke dar ki jong utrai do blai unkir khu ling ba ka ni ki jing slok ki jing pusan na ka ktien ka jong blai ha ka ni ka step nam ta ka puram blai amen